Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Hari ni kupor nga kwa ban keren halor gani ke isu lani kamat ke bakta bhai ya ka mariang kejungi saudong sokun namar ba belai ba ngi ba ke jela meghele kejungi ke long ke jela ke ba ruspa bha ha ka liang ke bayedei bat ka kani ka jing internet jong ka mariang bat kumtar ter te henry ka jing le bom sunyo lani ka jing le sentan jong u khun bun riu om tang hani ke jela meghele ke jungi henry haki wi ke jela jong ka ri India bat ha ka protehi bro ko wei ngi ba ke jing kata ka mariang kala long hadu kata ke bajur ha ka ba dakini ke jing le sentan lani ke jing le bom sunyo jong khun bun riu jungi ka wanra shibun teli ke jing susi bat ru ke jing du ke men sim bat kumtar ter bat ka ba kam kong san kalong ka jing pendu bat penjot ka mariang kalong ka ba i syarkai hadu kata ha ka ba ngi ba mentaki por kalong ba la long no kum ban suong ba ngim perkhat su ka pateng ka banwan te ha ni ka jela megalia ka jungi ru ngi na ka por ka jing le ben ka mai mariang kalong ka bajur hadu kata ka ba ngin dalet shiki lum ki wa ngin dalet shiki them ngin dalet shiki we ki jaka ki ba internet ha ki por ki ba men shwa henry mentala pen snu dur no e ni ka mariang ka jungi da ka jing le klem akor jong ki pai ba nong song snong le se bat ki khatu kat ne ki ba wanra pen ban ya ka jing bam internet shu jong ka mariang saudong saukun ka jungi te na ka por ngi i ba ka jela me gele ku mangal ong bene kalong ka jaka kalong ka jela ka ba internet adu kata te ngidon ki wa ngidon ki lum ngidon ki them kum ta ter ki bala ban wanra ka revenue le ne ki bala ban wanra ya kata ka jingyo jingkot jong ka jela ka jungi ladang inang ban penot kambha te henre ha kini ki por ki sngi ki bam tangi i kini ki jing ti pathar ya ki lum ki wa ngai i kini ki jing penjot ya kini ki tolong ki ni ki bangi la ban ong ki river source le ni ki water source le ni ki streams ba kum ta ter ngi i kala long ka bajur du kata ha ka bangim perkhat shu ya ka pateng ka ban wan ka jungi tang naka daw ba ngi kwa no ban yo mentah ya ke ba ngi angnut te halor kini ngi i ba kini ke ri khasi jantia ke jungi mentah kala sya penjot aki babun ki jaka ha ka ba ki tolong bat ki we ki jaka ki internet ki la sya penjot na ka por bat ru ngi i ba ke jingta jong kini ki long om tang ke ba mentah henry ya ka pateng ke jungi ru ngi i ba po ki jela kum ka Himachal Pradesh Uttarakhand Uttaranchal na ka por ki si ja kini ki landslide ngi si i ki jing ja kini ki urkhndo bat kum tar ter na marba belai ki ja kini na ka daw jong ka jing ti mau pathar ka jing ti siap pathar ba kum tar ter ka bawan ra ka jing jot ka mariang te ne po ka jela ka jong ngiru ki than ka jong ngiru ngi i ka jing penjot ka mariang ka lalong ko bajur do kata te manga ngalong kum uwei na ki ba pek permani kini ka ya kini ka saudong saukun kum bangi la bon ong ka tinong wei ka environmental activism ngila ban ong kata te ngai i kini ka jing penjot ya ka mai mariang ka lalong ka ba jur do kata te kajing penjot ika mai mariang ku mga ong mene kalong ka basyab palat ka bangim perkhat shu ika pateng ka jungi te hagini ka jela ka jungi ru hagini ka thain ka jungi ru ngi i kajing penjot iki wa bat iki ka lalong ka bajur hudu kata te hagini ki por ki baladep nga sidon kata kajing dukha men sem ngi ong ba ngila de ban le i khnang ban khanglat ika jing penjot pathar ya ka mariang ka bangim perkhat shu ika lawei ka jungi te habangi ya keleng jong kari khasi jantiang i ba kani kajing ti mau jing ti siap bat kum tar ter kalong bajur namar babalai ba kiti haki jaka ki badai kita ki water source leni kita ki tolong ki bakta ya ka umbam umdi ki bakta ya ki dok penat ki ba im haka mai mariang ka jungi ki ba im haki wa bat ki wa duit kum tar ter te nakaliang ka jonga ngamla ban sya ikini namar babalai ngi hapar khat ka lawai kum bangi ong te nakaliang ka jonga ngi i ba ka jing penjot ka mariang ka lalong ka bajur do kata te ngamban se habai i kini mla ban sya te nga la nakaliang jonga nga la le i ban yada yagini ki wa do bat ki lum ki them ba kum ta ter te habai i gane kumbang ong i pimentan ngamla ban sya te haba ki penjot kum ne
kalong ke ba nganal ding amla bansya te kawan ke ni jing sngo nga ba ngadi mun pen sngo syaki bor bahlor bakin la ban le ban khanglat ya ke ni ke jing ti mau ti siap pathar ke balong harut ki telong harut ki telong wa bat ki bapenjot ya ka memar yang kejungi te ngala tho ai ko wi gisithi ha menchem snem husnem arjar arpuar syapok ke Ministry of Environment, Forest and Climate Change ha u menteri jong सरकार kami Bhupender Yadav ubadai menteri jongka सरकार India bunchim khia halor kini ke jingti mau jingti siap pathar ka bakta ya ka memar yang kejungi te ke सरकार Delhi na kapor bangai tho igi sithi ngi i ba ka jujubam te halor kini ke bentar ngi i ba menchem sedam hau benai Disember kumangal ongi pimentang ala thok kini sithi bat mardor na ka सरकार na kaliang jo ka सरकार kemi na te na po Delhi kala ai ya kala ai ke ya kini ke jing tho sapok ka state government ba ka de ban le bai ginu ki jaka ki ba kta kami mariang nalor ke halor kani ke jing ti mau ti siap baki de ban le tengah sutanat ba ka सरकार na po Delhi ru kala shim ni ke sinjam ka biang bat kala ai ru ke jing tho sya ka Department of Forest and Environment sya ka office jong Principal Chief Conservator on Forest HOFF jong ka Jala Meghalaya baki de ban le halor kani te kani ki sithi kawan sya nga hau benai ha ka laipuai tarik jong benai me leni benai Jembang jong Usnam Arjar Arpulai ka balong ba kidai ban le ki inspection ka badai hok bat ka badai biang bala dalap ya kinu ki papan ken ya ka ain le ni ka kundon ka badai kat kum ka ain jung ka forest department jo ka सरकार India ba ka सरकार Meghalaya ki de ban le halor kani te hadin kini ke jingyo ke jongai kini ke sithi ngalong nga sutanat sibun baki officer nang ni napok ka state Meghalaya ke jungi ke simkhia bat kila lej hiru ban ya pej gini ke jaka ki ba penjot ya kamariang bat ngi i ba kila le halor ke tu ke benta te ke ke banga kwa ban ong ne ke por yo don le se ki bo ong ba ba ju tho gini ke sithi sitai ban khanglat ya ka kamai ka ji ke jongi namar ba belei ba ka dei ka ta ka source of income ka source of livelihood jong kini ki by tri kini ki parmau parsiam henry na kaliang jonga habang itho kini kadai by on environmental issue kamdei ka bakta you kamdei ka ba kedokti you mdei ba don ke ka bashalendet henry kadai by kawai banyadaya ka mariang te katkum ka ain jo ka सरकार India lengba kini ka Department of Forest and Environment leni ka department leni ka Ministry jong ka Forest and Environment ki jushim na ka por ya ka senjam kumno banyada ya ka mai mariang tang hapo ka Jala Meghalaya ka jungi dei tang hapo ri India han ka perthehi borok ko wei te ki don kini ki ain ki don kini ki guidelines leni kita ki rules leni kita ki kendon ke baki ong ka ba habati iganu ke jaka na kabanta ban yo mau siap kadai banyak bekat kum ke kendon jong ka an te ngi sutanat ba ka सरकार India ru ka pej bahai gini ka सरकार Meghalaya ru ka pej hi gini te henry ki don pede ki jaka ki ba ki le igini nakadau bun ki ba ong ba ngimtip ngile igini mo henry ke banga kwa ban ong ne ba nakaliang jo ka सरकार Meghalaya nakaliang jo ka सरकार India ru ki dei ban le sigi try ki badon ki parmau ki parsiap bakin ti ka mau ka siap kat kum ka ain kat kum ka rule kat kum ka kendon dei ban le pathar ya ka mai mariang te ka don ka kendon hapo ka act jong ka forest act ka boong ba habangi ti yu mau siap ngi dei ban jingai kumno na ka wa kumba sispa mitar henry kumba kalong benta pat ki babun ki jaka hang ni po ka rikhasi jantia ka jungi habangi ti yu mau siap ngiti be harut wa ka kendau ka ba nagitu ki par ha ka jaka ba ka nompoi syawa henry ka poi syawa bat ka kta ya ki dok penat ke keta ya ni ke jingyat lenti jong ko ki bun ki siap ki bun ki khndo bat ki dok penat ha ka jaka bikin ha ka jaka bikin nang yar henry ki du jaj no tingim kwa bani i baka kum kane kan ja hapo ka ri khasi ke jungi ka ri khasi jantia ke jungi ta ka daw ngi hab ban siam ni ke senjam menta ban le i khnang ban yada na ka benta ke jung bentoi jong ka pateng ke jungi te ke ka bang kwa ban ong hane ka poru ka long ba yo kumbang ong mene yo don le se ki bo ong ba yo de na ke ka daw ba ni tho se ka ministry bakan baki sya khang ki parmau parsiap henry kam de kata henry lada phie yai kat kum ka kundon lada phie yai kat kum ka lenti kadon kalat ke lenti kum do bengin kamai jak po klem da penjot e kamariang namar ba
ladangi penjot ya kamariang kumbang ong mentan ba kani kan kata ya kalawai ke jungi te kumta habangi le gunu gunu ka kam ngidi ban le ke daka jing adakar ngidi ban pikir ngidi ban pek perman ba kanom kata ya kalawai pateng ke jungi te ki don ki an ki don ki act ki don ki ni ki rules and guidelines ki kendon ki ba ka Ministry of Forest and Environment jong ka sarkar India jong ka sarkar Meghalaya ki bagi penmi na kapor kumno ban ai jing hikai ya ki try par mau par siap bikin ti iki mau ki siap ke jongki kat kum ke kendon namar ba balai bangin da yat keleng jong kari khasi jantia mentangi iba ka jing penjot ya kamariang kalong ko bejor do kata-kata ki wa ki du ki telong ki du nang ta ki don ili ki snong ki ba ki hab ban ring ki hab ban ring ko di napok ki wa henry nak kadau jong ke jing penjot palat ya kamariang ki ki kelasau don ili ki snong ki ba ongenga ba jo mentai le por liur ki don ki jat snong ki ba hab bam baik da ko keti da ko sau bat kene kawan ra ban ya ke jing mai ya ka kwat ka khia bat ya ka aka ka ba adai ke jong ki te menta lada ka sau ko bat sa jan ru long ban kling tia ru long bat kum tar ter ban di ile te na ya keren te na kata kadau kum we na ki nong pek perman yang mo ala shim gini kesenjam namar ba ngi i ngan syukren ni kendian ngi i ba ngan syu ai pi ko we gnuk sa shapang kani ka wa ngot shapang ka wa ken bat shapang ki we ki wa ki badan ni po kari khasi jentia ke jungi ngi i haba ngi ti ki mau ki siap na kini ki water source na kini ka source leni na kita ka jing sedang jong kini ki wa ki ba krau jong kari khasi jentia ngi i ba kakta om tang gitu jaka ki baki ka sedang kini ko baniat kini ko wa hande ka kata ru syadu syatu ki benta ki ba syepok ki ba syatrai jong ko wa te ngi i ba kini ka jing penjot ka mariang kalong ko bajur hadu kata-kata kumta ngi kerpat yaki nongsong snong jong ka jela Meghalaya ke jungi khamtam lele gitu ki badan parmau persiap bakinda ti ki mau kinda ti ki siap ke jungki kin le daka jing adakar ki diban pek perman ki diban shimru ke senjam kumno bandom bread ya ke jakhlia jakhlai lani ke khndo ya ke siap ban puntut bi shawa ngan shu thu ipi ka don ko we ka jingja ka ba don hang ne po ka baja ne po re khasi ke jungi ba haba ki ti umau ki ti ke mau ki khlong na ke jaka ka ba ka wa ka yaj kamut ba habaki le kumne kamut katukar lenti ka baka wa ka yai lu ka kelano tengi i ke jeng tut jong kini siap jong kini kendau ka kata om tang ha ka tu jaka bekiti ande ka kata ru sigini jaka ki bashurum te kalong ke ke ba smusi lada ki jagum kini ha kari khasi jantia ke jungi kumta ngidi ban shim ke senjam ngidi ban shim kini galat ke denti kumno ban yadai ka mai mariang ke jungi ngidi ban perkhat ban yo no ya ke menta hande ngidi ban perkhat ru bakan ne ki ya ki pateng ki ba ki banwan hadin ke jungi kumta na kaliang ke junga ngasngu ban ai ke jung khublei ke ba kongsan ni ke sarkar India ke bala shim khia gini ke kam badru ke sarkar Meghalaya ke ba la shim gini ke senjam ban le ki inspection badru ban ai kata ka awareness lene kata ka jing hikai shiki nong ti mau ti siap baki de ban ti kat kum ka an bat kat kum ki kendon ki ba ka an ke labu namar ba la dangim ti kat kum ka an ka bomut ba kecet benti ku jungi ha ka jaka bukan yo nong kadu nong penban ti syo mengan penkut ngakwa ban ong kum ni ba ngi dei ban husiar bandom penjot ya kamariang namar ba habangi penjot om dei bengi du nong tang mentah dengi du nong si junom kibun ki jingja ki basmusi ki bajana ke por ngi ina ke jing ti mau ti siap ki baharut surok ki ja ki jingja ki basusi ngim kwa ba kum kini ki jingja kinja hapo ke jat bendoi ujungi namar ba belai ka kata yu paradok para senam ujungi takadau ka ba ngakwa ban pungkut ni kalong ba kumbadon ka we ke jing ong ha ka kitin nong we nature does not need us but we need nature kamariang saudong saukun kam don kam yingi hendrei ngi ki khun bendri ngi don kam ya kamariang saudong saukun te kumta habangi don kam ya ka mariang saudong saukun ke jungi ngi de ban le adakar ngi de ban husiar haba ngiti igi mawi siap habangi don kam yeki jing yeki ba ka mariang ka ayangi te tangki diki kentin kublei shibun